Hagaway ka jingja ka bapin ikibrio halakimpu district Assam. Way headmaster la penyap yaladi haba umla ban Pyndonkam iki mobile application bala batha da ka sarkar Assam naw ka benta ban penyat iki kam lingba kala digital ya uni ubrio la tip kerteng kum ugopal Chandra Sarma u headmaster Jong school primary ka badan hashnang Santapur habipuria bahab halakimpu district. Kat kum ki tulong kubur u headmaster ula penyap yaladi da ka basdian phasi yaladi da ka jan hajan yeng Jong u. Habla yo jing tips pang ni ke jingja ki pulit kilalit marmar syakati ke jaka batlap ya ka met yap Jong new headmaster basdian phasi yaladi. Ha ka jaka baja ya ka te ke jingja ki pulit kilalap ru ya ka wei ke shithi bala tho da usarma hashwa bun pinkut yala ka jingim. Hasithi ula batai ya kadau jong ka jingshim jong u ya kani ka senjam ula tho baka rukom penya digital mentaha ka puli puthi kala penlong ye u ban pinkut ya ka jingim namar umat bun ki jing namar bomna ban penbyang iki rukom da ka Pyndonkam ya ki mobile application. Hakasithi ula ongru bo headmaster dan hapo ka jingban khia ka bakrau namar bomla ban Pyndonkam iki mobile app babtha da ka sarkar jong ka jilla. Shok ki pulit kila IT ya ka met yap Jong new headmaster na ka benta banle ya ka postmortem bat ka jing tokit kala nang yat shaprang. Dang ap ik jing tip babnya shpang ka ni ka case la ong kitulong khubor. La ban ka daw baka rukam kam online kalawan rat thamai haki kam school bat lakta ik jing im Jong ki babon haki ni ki jaka bakan yarab. Kani kam de ke sen kam ningkong bakum kani ke jingja kala pau perthai min shwaru kaldan kum kani ke ju ke jingja hakaba uwei unong hikai school primary ula penyap yaladi hasri vasagar district Jong ka Assam hadian bo umla ban Pyndonkam iki mobile app